kren ïa phi hangne ka long, jia aïu ïa kita kiba shah ïehnoh noh ha ka jingrong noh. Jia aïu ïa kita kiba shah ïehnoh ha ka jingrong noh. Haleluya. Jia aïu Trai. Ngi don katne ha kane ka kamra. Namar U Blei uba peit na shajrong u ïohi ïa ka jinglong ka dohnud jong ngi. U tip ïa ka jinglong ka jingim ka jong ngi. Dei, te mut ïa uta uba la pynkhreh lane uta uba la ïasuk bad U Blei, U Blei u shim noh ïa uta. Amen. Ïohsngew ngi don ha kane ka jaka kane khroi. U Blei u shu sot noh nangta uwei buk, buk, buk. Tu para marjan phi um don shuh. Tu um don shuh. Phi pastor hangne ruh kat mane lap ïohi hap sa tang microphone tbak ha madan. Khlem don shuh. Kata ka jingrong noh ka jia shi khyllipmat. Ka jingrong noh ka jia shi khyllipmat. Phim lap ong kumno kumno, shu jia la ka jia beit. Jia la ka jia. Ka pyrthei kan kulmar ha ka sngi jong ka jingrong noh. Kan kulmar ka pyrthei. Kum ong ïa phi, haba phi shong ha ka bus, phi leit shong, leit shong ha ka bus, ryngkoh noh, rynsit noh, u driver jia ïa ki passenger. Or dkut, oh, ïa ïap hangto namar balei khlem don nongñiah. Te nongñiah jong nga jong phi mynta dei mano? Mynsiem Bakhuid. Namar ha ka sngi jingrong noh rong ïa u Mynsiem Bakhuid bad ïa ki bangeit kiba la pynkhreh, kita kiba ïa ap kyrmen. Haleluya. Ïa kata ka sngi kaba bha. Te ka khubor mynta ka long jia aïu pat ïa kita kiba la shah ïehnoh. To ngan kren khyndiat. Ïa kito kiba la shah rong noh, ka dei ka jingkmen, ka jingkmen, ka jingkmen. Haleluya. Ka jingkmen, ka jingkmen ha ka sngi jong ka jingrong noh. Nga la ong ha kane ka jingbha la dep, don ita iwei i longkmie u ong, Pastor, da kum ïa nga marwei nga ong Jisu ba ïeit sngewbha wan noh. La biang. Haleluya. Te hynrei ba dei ngan ong ïa phi, da peit ïa ka pyrthei, dang ong Jisu ap shuwa, sa shiphang rphang ba kin da ïoh lait im shuwa ki briew. Amen. Lada jia rong noh, katno ngut kiba shah rong noh? Phi ju kylli jingkylli ne em? Lada shibit ka jia jingrong noh, katno ngut kiba don bynta ha ka jingrong noh? Amen. Dei na kane ka daw kito kiba shah rong noh ka jingkmen, ka jingkmen, ka jingkmen. Kin ym mad ïa ka jingïap, Paul u ong ïa kane. Shu pynkylla dur ïa ki shi khyllipmat. Ïa kane ngan sa kren ha katu kaban wan, namar ngan ong, ngan sa batai shai ïa ka jingrong noh, kan jia shuwa ka jingrong noh, kata ka dei ka title, ngan sa kren. Tang ba mynta tang ban pynsngewthuh ïa phi, jia aïu ïa kita kiba shah ïehnoh. Ngin ïa peit beit tang ïa kita kiba shah ïehnoh. Ong shah ïehnoh. Wat tang ba leit jingleit. Ne? Tang ba ngi leit jingleit la kum slem. Shah ïehnoh noh. Une u ban uba tem ka jon mynne. Ha ka por ba ngi leit Bible study sha Langja. Ne? Leit Bible study sha Langja. Te ngi ong beit 4 baje. Ïa, nga kwah ba ngi long punctual ban shakri U Trai. Haba ngi ong 4 baje ap hangne. Ma u dei na wan na skul ban kam kulai thiah noh. Thiah, ngi ïa phone shisien, arsien khlem shim, ngi ïaid. Pynpai phone ma i ngi la poi sha Riwiang. Ïa sngewrem ni balei shah ïehnoh. Mutdur ki jingrong noh. Nei, katno, shu shah ïehnoh tang ba leit program ruh ka pang ka mynsiem, dei ne em? Hynrei ban ong ban shah ïehnoh ha ka jingrong noh, katno ngan ong ïa phi ka long kaba triem bad kaba shyrkhei bha. Haleluya. Kine ki jinghikai ki bym kham nud ban kren, namar balei ba ka ktah palat. Hynrei ngan ong ïa phi haba ka Baibl thoh balei ngin ym nud ban kren. Amen. Haba ha ka Baibl thoh balei ngin nud ban kren, ngi dei ban nud ban kren ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Jia aïu ïa u lane uta lane kata ba la shah ïehnoh ha ka sngi jong ka jingrong noh. Ngan ong ïa phi, katba ngi nang im ha kane ka pyrthei, lada ong ki briew jong U Blei kylla ba mut, namar ka sngi ka la jan. Oh, kajuh shi kajuh. Naduh dang khynnah ma ngi haduh mynta ruh kajuh shi kajuh kam pat jan duh kata ka sngi. Kajuh shi kajuh dang ïoh biang sa snem 2026, 27, 28. Ki kheiñ sting. Ki long beit thik kum ka dur ka jong u Noah. Ong u Noah ha kane ka por, ko para shnong para thaw, ko ki kur ki jait, to kylla ba mut U Blei sa khyndiat sngi un sa pynshlei da ka um ïa kane ka pyrthei. To kylla ba mut. Ki ong ïa u Noah, ko tymmen bieit, kumne hi la tymmen te, la kren kulmar, la kren lamwir. Hynrei u Noah, nga ong phi, nga ïai ong ïa kine ki ktien, u khlem lamwir. U kren namar ba U Blei u ong. Haleluia. Ma u te bad ka ïing u ïawer ha kata ka miet hi ba U Blei u kren ïa u. Noah, tei ïa ka ïing lieng, namar un sa hap u slap uba khraw 40 sngi 40 miet, ka pyrthei kan sa dap da ka um. U Noah u ïalum komiti wut wut ha kata ka miet ïa ki khun ki kti ban sdang tei lashai ka sngi ka ïing lieng. Haleluia. Haleluia. Bad katba um nang tei ïa ka ïing lieng, u Noah u ïalap artat ïa kiwei, kata ka dei ka jingshisha. Katba um nang tei ïa ka ïing lieng, u da ong ruh ïa kita ki para shnong para thaw, ki paralok jong u, to phin kylla ba mut. You see, ong Noah, me leit shano Noah? Nga leit sha khlaw. Leit leit sha khlaw, pom dieng, pom dieng lei u, shna ïing lieng. Ïing lieng me lei u. Ka jingshna ïing lieng jong u Noah, nga ong phi, khlem leit shna hangtei rud wah. Shna ha ïing sah jong u. Ong ki scholar, ki nongwad bniah, ka ïing lieng jong u Noah ka don ha kliar lum. Amen. Ka rukom shna jong u Noah ka ïing lieng mutdur ban ñiam u hati. Haleluia. Mutdur ñiam ki hati shijur shijur. Lah thep hati hangne ar tylli, lai tylli. Lah ne em? U shu ñiam hi mo. Shu ñiam hi tang ba kiwei te ym don jaka shuh. Dei ne em? Te ka ïing lieng jong u Noah ka long kaba heh mutdur. U Noah u shna ïa ka ïing lieng ha phyllaw ïing jong u. Ka ïing lieng jong u Noah, you see, kan long kata ka DC office. Do. Ki briew ki sa ong ruh u bieit, ne? Hap ong u bieit namar un leit lah kumno ban leit rah ïa ka ïing lieng sha ka dur ïa u. Phi mutdur. Ki briew ki ong une te u la bieit, u shna ka ïing lieng hangne, un ym lah ban rah, hynrei U Blei u ong, yn donkam rah, kan sa per nangne hi. Haleluia. Haleluia. Te ka daw ong kylla ba mut, ki ong me tymmen bieit. U Noah u khlem noh mynsiem. U shna ïa ka ïing lieng jong u haduh 120 snem, nga ïai ong ïa kane ka kyntien. Shna ka ïing lieng, katba u Noah u nang shna, kiba kren beiñ ruh ki don, ki kynthoh ïa u, ki ong ba une te u la leh kulmar, ki khun ki kti jong u ruh, you see, ki la sngew noh mynsiem mo. Nei, shakri Blei jong u, you see, tang ma u lehse ne kiwei ki dang hai hai pyrthei, sam ong ngi ruh kwah ban leh enjoy pyrthei, ki khun jong u Noah. Hynrei u Noah u khlem ailad ïa ki. Haleluia. Dei ban shna ïa ka ïing lieng. U Noah u shna ïa ka ïing lieng. Ki briew ki kren ïa u Noah, hynrei u Noah u khlem sngap, u sngap beit ïa ka sur ka jong U Blei. To, u Noah mynta u la dep ïa ka ïing lieng. Ynda la dep ïa ka ïing lieng, u la khang ïa ka ïing lieng, u la sil ruh ïa kane ka ïing lieng, u la rung, u la shong hapoh. Ynda u la shong hapoh, ap ba u slap un sa wan. Bad kumba U Blei u kren, shisha u slap u wan. Ki um, ong ka bneng la pyrthei, ki um la tuid, oh, baroh la dap ka pyrthei. Ki briew ha ka por ba u Noah u nang ïalap ki kheiñ kam kai. Ynda la slap shisha. Ïa la slap lai sngi saw sngi ki la nang bun ka um. Ki ong eh ka jia shisha te. Kum ong dei u tymmen. Haleluia. U Noah u ong kylla kaba mut, namar u slap un sa wan. Ki kren kai, ki kren shrai pynban ïa u Noah, hynrei u Noah u khlem sngap ïa kita ki briew, u tei ïa ka ïing lieng, u rung hapoh ka ïing lieng, u slap u wan. Shlei ki lum ki wah, ka Baibl ka ïathuh ïa ka ïing lieng jong u Noah la rong noh da ka umsaw, ong rong noh da ka umsaw. Haleluia. Ïap Noah, shah rong noh ka umsaw. Te mano ba ïap? Ki bym ïoh rung ha ka ïing lieng jong u Noah. Baroh ki ïap. Namar balei? Ka umsaw. Kane ruh ka kren ïa ka jingrong noh mo. Haleluia. Ngan ong ïa phi shuwa ban leit sha ki point mo. Nga bad phi ngi tei mynta ïa ka ïing lieng ba kynja mynsiem, dei ne em? Ngi tei mynta ngi kwah shakri bha ïa U Blei, ngi kwah duwai bha, ngi kwah wad bha ki jingshakri kaba kynjaw mynsiem, ba ngin ïoh ban tei bha ki jong mynsiem. Bun ki kren ki kdew ïa ngi. Ki ong tai te u la leh bieit, tai te u la leh kumta, u la leh kumta, u la leh kumta. Hynrei ngan ong ïa phi tang kawei, to ngin ïohi ka dur jong u Noah. Kin mad ïa kren. Amen. Tei ïa la ka jong ka ïing lieng. Namar ha ka sngi jong ka jingrong noh, phin ym lah ban ong, ale ïa khring ma nga. Haleluya. Phin ym lah ban ong, ngin ïa bat ma nga, ïa rong kiew la kiew, ngan ong phin ym lah ban leh kumta. Ha ka sngi jong ka jingrong noh, ngan ong ïa phi, katba nang ngi im ha kane ka pyrthei, bun bah ki briew ki im ha kane ka pyrthei, haba ïalap ïa ka gospel ki briew ki kheiñ sting, kheiñ kam kai bha. Kheiñ ba kata ka sngi ka dang jngai bha. Ngan ong kan ym jngai shuh. Haleluya. Haba nga ïalap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba nga kren ïa ka ktien jong U Blei, nga la kren arsien ïa kane ka ktien, bad nga kwah ban kren biang mynta. Haba nga kren ïa kane ka ktien jong U Blei, nga sngew kumba la shibit ka sa jia noh kane ka sngi. Amen. Ba ngin ïoh ban ïaher noh bad U Trai. To, jia aïu ïa kita kiba shah ïehnoh ha ka jingrong noh? Ngan ong ïa phi, ngan ai shuh ïa phi kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Trai, bad ngin sa ïaid, nga don tang lai tylli ki point kaba ngan sa pyni ïa phi ïa kita kiba shah ïehnoh, mo. To, phin peit na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, dkhot kaba 41, kaba ong: Katba arngut ki ïashong tylliat ha ka ïing tylliat, ïa kawei la shim noh, te ïa kawei pat la ïehnoh. Amen. Ong ïa kawei la shim noh, ïa iwei la ïehnoh. Kane ka kren ïa ka jingrong noh. Peit shane. Ha ka kor tylliat. Ngai. Phi nang ïa tylliat hangtai. Arngut ki shong hangtai. Ki ïa tylliat hangtai. Ka Baibl ka ong ïa ngi ba kyndit kynsan ïa iwei yn shim noh syndet. Shim noh wut. Bad ïa iwei yn ïeh hangtai. Amen. Kane ka dei ka jingmaïan kaba khraw. Mutdur. Ngi don ha ïing, phi don katno ngut ha ïing. Hynrei phi dang ïa bam ja khrui rui rui hangtu hi. Ka jia ka jingrong noh. Phi don san ngut, iwei shim noh lane ar ngut, ne? Lada la ïa baroh la ïa pynkhreh te baroh san ngut hi. Ïohi sa tang ki pliang ja suda. Haleluya. Ym don briew ym don shuh, ki pliang ja te ki dang don. Amen. Ha kata ka sngi jong ka jingrong noh, arngut ki dang ïa tylliat, ïa iwei shim noh, ïa iwei ïeh noh. Ka mut uto ba la ïeh noh u ruh u leh kumno uto? Nga kwah ban kren ïa uta uba shah ïeh noh. Uto ba la shim noh te nga la ong ïa phi u kymben. Namar u la don bad U Trai. Amen. Hynrei uto uwei lane kato kawei kein kaba la shah ïeh noh in leh kumno? Ngan ong ïa phi, ha ka sngi jong ka jingrong noh in sa bat ïa ka khlieh, sa kat ïa ka khlieh ba, Balei Trai, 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 map ïa nga, map ïa nga. Kin sa shu lynñiar, kin shu lynthaw ïa lade. Nga ïohi ha ka jingphohsniew. Ha ka por kaba nga don ha ka jingduwai fasting 40 sngi, nga nang don ha ka jingduwai, nga ïohi ha ka sngi kaba katno, ka sngi kaba hynñiew ne kumta ter ter. Nga ïohi hangta ka jingrong noh shuwa ban wan une u COVID-19, phi kynmaw. Nga ïohi kata ka jingjia kaba shyrkhei ki briew. Nga ïohi ba ki bat ki gun, ki bat ki ding, ki bat ki AK mynta ka por. Ki ïa klum mar, ki ïa mareh shatai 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 shatai. Ki dei ïa lynñiar artat bad ha kata ka khyllipmat nga ïohi ki her ha suiñ bneng ba lieh. Oh, what, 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 na kane ka jaka. Bad ka wan ka sur mynstep nga duwai, Trai, kaei kane ka jingphohsniew? U ong, kane ka sa jia ka jingrong noh shen. Haleluya. Phin sa ïohi kane. Ngan ong ïa phi, ha ka pyrthei phi lah ban mad phi ïakynduh ïa ki jingkynduh kiba bun jait. Hynrei ong phi dei tang kito kiba ap khmih ïa ka jingwan jong U Trai Jisu. Haleluya. Ïa kata ka sngi jong ka jingrong noh. Haleluya. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane. Ka jinglong Khristan, ngan ong ïa phi, ban ïoh shah rong noh kam dei tang ba ngin shu leit jingïaseng. Ngi donkam ban pynthikna nga la ïoh jingpynim ne em. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngin ym dei ban shu ïa syrput syrpai, ban shu ïa pynsngewtynnat, nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei. Ka jingshakri Blei ngi hap ban sngewthuh bha ïa lade. Amen. Haleluya. Ngi dei ban sngewthuh bha. Kylli ïa lade. Kumba ong kine ki nongrwai sha mynsiem. Ko mynsiem jong nga, pha la kloi ne em ban her noh? Haleluya. Ko mynsiem jong nga, pha la kloi ne em ban her noh? Nga sngewthuh une u nongshna jingrwai te u da mad shisha te. Kylli beit ïa lade, mynsiem jong nga, pha la kloi ne em ban her noh? Nga la ong ïa phi, nga dang rwai ïa kata ba la dep. O ngan shu her noh. Ei. Sha kaei? Sha ka ri kaba nga ïeit, kaba nga khmih lynti ïa kata ka ri. Amen. Haleluya. Kito kiba shah ïehnoh ha ka jingrong noh, kin ïa lyngngiar, kin wad shane shatai, shane shatai. Phi kynmaw ne em ha ka sngi ba rong ïa u Elijah? Ha ka sngi ba rong ïa u Elijah, ba tip ïa kane dei tang u Elisha. Lait nangta kito ki rangbah, ki priest, ko bun ki briew ka dei ka jaka, ym don ba tip mano mano. Ki ong hadien ba la dep rong ïa u Elijah, ki ong ïa u Elisha, Elisha, shah ngin leit wad ïa u Elijah. Ïoh ba la rah u Mynsiem jong U Trai shatei. Ïoh shi u dang don ha kata ka lum mynta ka sngi marwei. Shah ngin leit wad. Elisha u ong, em, la rong U Blei, nga ïohi ka kali ding ka wan na bneng. Haleluya. Rong ïa u judge, ka hap tang da ka jaiñ barandi ka jong u Elisha ha u Elijah, kren ïa ka jingpynsleh. Amen. Ong, nga ïohi te la rong, ka wan ka kali ding, Blei wan shaw da ka kali une u prophet uba khraw. Oh, sngewbang, so excited. Haleluya. Oh, katno Blei un wan shaw da ka kali bneng. Haleluya. Oh, driver jong ngi ki dei ki angel ne, ki ban wan shaw ïa ki bangeit ki jong U Trai. Elisha u ïohi bad u tip ïa kane. Hynrei kine ki rangbah te, ki rangbah. Kita ki rangbah, ki rangbah niam mo. Ki rangbah ki khlem tip, ki ong kylla, Elisha, Elijah, Elisha, shah ïa ngi ngin leit wad ïa u Elijah. Ïoh u don hangno hangno mynta, ngin leit wad ïa u. Ki ong ba la kyrpad tyngeh ïa u Elisha. U Elisha haduh ba u lehraiñ. La kyrpad palat ki riewtymmen. To shi, ngi ki riewtymmen ngi tip ba ïoh shi u don hangno hangno, shah. U ong Elijah, Elisha u ong, em, la rong te sha bneng. U ong, em, da kyrpad. Bad khadduh u ong, khie. Kata ka dang imperfect. Ba la ong eh, shu ong khie kin leit wad. Te ma u pat u la tip ba ym dei, ba ym don haei haei shuh, ba la don ha bneng. Ki ïa leit wad hana, ïa leit wad, leit wad ïa u Elijah sha ki lum ki krem ki kroh, shano shano ki leit wad. Ki nang mut ki long beit ha ka por jong u Ahab ba u leit rieh ïa ka dei ka krem. Dei, hynrei u khlem leit rieh shuh mynta, mynta u la don sha bneng. Ki leit wad, ki wan phai ïathuh u Elisha, ki ong, ko Elisha, ngi la wad ïa u, ngi khlem lap ïa u. U Elisha u ong, nga la ong em ïa phi? Haleluya. Ha ka sngi jong ka jingrong noh, kito kiba shah ïehnoh kin sa kulmar. Ka jingïatharai sniew kaba khraw ha ka dei ka sngi sngap bha. Phin sa wad ïa u khun lane ka khun ha ki khrum jingthiah. Phin sa leit wad ha ki toilet. Phin sa wad, phin sa hala. Kong kong, Bah Deng, Bah Duh, hei phi don. Kpa, kmie, hei phi don. Phi wad, phi da ïam, phi da lynñiar ha kata ka sngi. Nga ïohi kane. Ha kata ka sngi kin sa ïa lynñiar. Haei phi don, haei phi don. Ki ïa lynñiar kita kiba shah ïehnoh, hynrei bapli uto. Ngan ong ïa phi, uto ba la shah rong noh, hai hai bad U Trai ha bneng. Hynrei ki ïa wad ïa ka khyndew, khlem don shuh ka khyndew. Kito kiba shah ïehnoh kin lynñiar. Kin wad, haei u don, haei u don. Kin ong khlem lap satia. Ka don ka jingïa, ka long, kan ong kumno, namar ha ka sngi jong ka jingrong noh, la rong noh ïa u Mynsiem jong U Blei bad ïa ki bangeit. Amen. Te ba la rong ïa u Mynsiem, haba u Mynsiem jong U Blei um don shuh, jia ïa u. Wat mynta phi, u Mynsiem jong U Blei u dang don. Trei u ktah, pynïaid, synshar, katne ka jinglong. Phi ïohi ka ri ka jaitbynriew. Te mutdur ha kata ka sngi ba la rong noh ïa u Mynsiem jong U Blei. Phi mutdur kumno? Ta ka daw ki khun jong U Blei, ngan ong ïa phi, arngut ki dang shong tylliat lang, ïa iwei la rong noh, iwei la ïehnoh noh. Ngan ong ïa phi, itei ba shah ïehnoh ha kata ka jingrong noh, i lynñiar. Bad hadien katto katne, tang hadien 30 second, shi kynta ei ki la realize, ki la sngewthuh ba ka la dei ka jingrong noh. Peit, mynta, Ynda ki la tip ba ka la dei ka jingrong noh, ka jingïam ka jinglynñiar ka long kaba haduh katta katta. Namar ki hap ban rung beit 100 na 100 ïa katai ka jingjynjar bah kaba khraw. Kato ka jingjynjar bah kaba khraw. Katkum na ka ktien ka jong U Blei, phi da peit na ka ktien ka jong U Trai mo, ka dei kaba, kaei kaba U Blei u pynkhreh khnang na bynta ki khun Israel, kito kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei. Amen. Haleluya. To, ba nyngkong. Jia aïu ïa kita kiba shah ïehnoh noh ha ka jingrong noh? Kaba nyngkong, ka jingbabe shirta, ka jingbabe kaba khraw ïa uta lane kata ka briew uba shah ïehnoh noh ha ka jingrong noh. Phin da peit ïa ka ktien jong U Trai. Da ka Gospel ka jong u Lukas lynnong ba 16, dkhot 22 haduh kaba 30, phin pule da ka ktien ka jong U Trai. Ha ka sngi jong ka jingrong noh, kito kiba shah ïehnoh kin don ïa kata ka jingbabe kaba khraw. Peit shane, kumno phin babe. Kito kiba la shah rong noh ki kmen, kito kiba shah ïehnoh kin babe, kin ong, balei, balei te ngim khlem leh, balei te ngi khlem kylla ba mut, balei te ngi khlem sngew ïa ka ktien jong U Blei haba la ïalap, balei te ngi khlem im ka jingim kaba bha ha kaba la hikai ngi ba ngin im ïa kata ka jingim ba bha, balei? Kata ka kyntien balei ka dei ka jingbabe kaba khraw. Haleluya. Ka jingbabe kaba khraw. Ha kata ka sngi, nga la ong ïa phi mynne, ha ka por jong u Noah, kitai ki briew ba u slap u la wan, ka um ka la tuid, ka la shlei, ki ïa babe, ki ong, Noah, sngewbha seh Noah, ko pa khynnah, pa khynnah, pa deng, pa duh. Ong ïano? Noah. Kito kiba dei pa duh ki ong, pa duh. Tu ba dei pa khynnah, pa khynnah. Sngewbha pa khynnah, plie lem seh ka ïing lieng, plie lem seh. Kane ka um saw la ding ding ka ïing lieng nong Noah ka la ktak ktak ktak. Hynrei kine ne mo ki leit pan jingïarap nong Noah. Ha ka ïap te. Dei? Sngewbha seh, plie lem, plie, plie lem pa deng, pa duh, pa khynnah, pa san, plie ka ïing. Ki ïa ïam, ki ïa snoh ha kata ka ïing lieng jong u Noah, hynrei namar ka jinglymbup jong ka um kin ym lah ban bat. Haleluya. U Noah ju shu tang khang ïit, shu ïohsngew da ka jinghala nangtai, da ka khang ïit u shu plie. Kwak. E ïohi tai khynreit jong u lane ba ha ïing jong u, i ka um saw la ktak ktak, ym ïohi lum shuh te. Noah shu ong, la dep khang. La khang, nga la sil. Ym lah plie shuh. Ïap suk ha. Haleluya. Haleluya. Ngan ong ïa phi, nga la ong barabor ïa kine ki kyntien. Ka jingsil ka jong u Noah ïa ka ïing lieng, ka jingkhang te, ka kren ïa ka ïa jingaiei kaba la kut noh. Kylla ba mut katba ka ïa ka dang don. Ka da la kut noh, phi da kyrpad ma kane ruh, ym don jingmut shuh. Ka la ong beit kumto, ong nga shu ïap suk noh. Nga la dep ïalap te ïa phi. Balei? Sngewbha seh, di ïap, di ïap. Hooid, kin sa ïap suk. Ka ïa jingisynei jingaiei ka la kut noh. Haleluya. U Blei ba ngi shakri u dei ba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. Hynrei ynda ka la kut katu, la kut. Ka wan te ka jingbitar shla ka jong U Blei. Haleluya. Ngin ïa kren mo sha Rambrai ka Bible study sha ka jingbitar ka jong U Blei. Haleluya. Ta ka daw ka don ka jingbabe kaba khraw. Phi kynmaw une u riewspah bad u Lazarus ha katu ka por, ne? Ktien ka jong U Blei ka ïathuh, ynda u la ïap, ynda u la poi sha ka dujok, ka jingbabe jong u kaba khraw. U da ïam. Ah, kynmaw ka jinglynñiar. Nga ïohi ha ka snem 2010, Blei u ïalam sha ka dujok. Oh, u ïalam sngewma sngewphrieh tama. Nga ïohi ka kti kaba tyngshaiñ ka khring ïa nga ka ïalam. Pynïap, pynïap. Ki lynñiar ki briew ha ka dujok. Oh, sngewma. Phi lah ban sngew jli ruh lada ngan ong kumta, tangba ka jia shisha. Nga la ïai kren bha ïa kane. Ta ka daw nga ïohi kata nga sa shlur bha ban ïalap gospel. Haleluya. Haleluya. Nga ruh nga kwah ba kin ym leit rung uwei ruh ha kane ka jaka. Ka jinglynñiar shu long echo beit kata ka dujok. Long echo beit namar balei? Ka jinglynñiar shu balei, balei, balei. Nga la ïohi kane ka message, kata ka khubor jong pastor ka la ba mut. Hynrei nga swait noh shatei. Nga lei noh noh. Balei, balei ha dujok ding ki babe ki lynñiar. Une u riewspah. Kynmaw, Lazarus bad u riewspah. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kane ka por. Katba dang im, un leit kynmaw ïa kata ka dujok, kata ka bneng. Sngew kaba un ym ïap shuh te. Sngew kaba kat kane ka spah. Ngan ym ïap shuh, ngan thied ïa ka bneng, ngan ong ïa U Blei shim. Shim kane Blei, ai ïa nga ka bneng. Nang mut ba U Blei jong ngi u dei uta. Ko ki khun jong U Blei, lada dei U Blei jong ngi kumta, ïoh bneng tang kiba riewspah. Haleluya. Kiba duk te kin ym ïoh. Kynmaw ka story jong Martin Luther. Amen. Ban pynthikna ban leit bneng mut dei ban don certificate. Te u ta leh katba mon, leit ha U Blei ong, kane nga la don. Ai nga bneng Blei. Lada jin ba U Blei ngan ong ïa phi u leh ïa kata, ïoh tang kiba ïoh. Ki bym ïoh pat, ki la shu duh ïa ka bneng. Hynrei U Blei jong ngi um leh kumta, u peit ïa ka jingkylla ba mut. Haleluya. Te naduh uba khraw tam haduh uba rit tam, tang uta uba kylla ba mut un ïoh pynshut ha ka hima jong U Blei. Lym kumta, don jaka. Haleluya. Haleluya. Ong ïa phi kane ka por, une u riewspah im pahuh pahai. Une u Lazarus u im jynjar ka jingim ka jong u. Jynjar haba u im ha kane ka pyrthei. Jynjar ka tohjaw. Ba sumar ba peit ïa u Lazarus ym don mano mano, ki ksew ki wan ban ïarap ban jliah ïa kane ka jingmong ki tohjaw ka jong u Lazarus. Ka por kaba ong baroh arngut ki la ïakhlad, ki la ïap noh. Lazarus ïap, riewspah ïap. Ka Baibl kaba nga sngewtynnat ka ong ïa u Lazarus la rah ha ka shadem u Abraham. Riewspah la rah ïa u sha ka dujok. Naduh kata ka sngi ba phi dei kut mynsiem em, nga ïai kren bha ïa kane. Haleluya. Ha ka por ba dei kut mynsiem te ki briew, oh, phi ïohsngew. Namar ïohi ine ki ksuid ki la wan. Ki la wan lypa te ki rah beit. Mar ba mih bluit nangne wut ki ïalam beit. Sngew ma sngewsarkei to. Ngan ong ïa phi, ynda kumta, um pat da sngewthuh une u riewspah, ïa lehse mo. Ïa lehse u la kyrpad ai ba ai lad ban im biang re. Ka jingïap kan ym ap ïano ïano. Haleluya. Kan ym ap ïano ïano. Oh, katno ka jingsngewtriem sngewsarkei. Ynda u la poi ha ka dujok ding. Kynmaw, katba u dang im ka sofa, ka jingthiah jong u kaba rben, katno, 6 inchi, 7 inchi, ba thiah mo de pum. Psut hapoh, ïa lehse. Dei. Katba u kwah. Boo, ka riewspah te. Mutdur ynda u la ïap u poi ha dujok. Ka khlem long kum u don ha ka khyndew. Ka long mar khongpong. Kham sngewthuh bha. Uto u bym ju bylla, bym ju trei, bym ju ktah ne. Shu im suk beit kumto em. Shu im suk beit kumto, shu ap pisa, shu ïoh da kaba suk. Lada um ïoh shuh kumto ban leit bylla, u da jynjar trah shisha. Dei ne em? Katno ka jingslang. Une u la kynmaw lut kata ka jingslang. Oh, ki ñiang lar tam ha ka dujok te phi, wow. So nga la ïohi. Kane ka nga ïohi shuwa ïa kane ha snem 2006. Blei pynpaw ïa kane. Ush, sngew ma. Don teng teng ha kaba nga duwai nga ïohi beit ïa kine. Sngewtriem. Ki ñiang lar tam te phi. Ui, kiba heh ki ñiang lar tam. Tang ki khmut ki tham ki, kito. Ki jat pynkhih ma ki, swak, swu, ki mih. Nga ïohi ha ka snem 2006, nga don ha ka jingtrei Mynsiem Bakhuid, pynpaw Mynsiem Bakhuid. Nga ïohi ki wan kito, ki ïaid, swak, swak, swak. Oh, ki wan ha ka met jong briew. Sngewtriem sngewsarkei. Ha ka dujok ding ki don kita. Une u riewspah. Sngew ma tu ban ang ruh ym nud mar ban na ka shyntur ka rung mih na ka khmut, nga la ong ïa phi. Ym dei kaba nga pyntieng ïa phi, snem 2006 Blei pynpaw. Na uta u bseiñ ba shyrkhei mih Ki bseiñ kiba kat kine ki kti. Rung na ka khmat, ki mih na ka khmut. Rung na ka khmut, mih na ka shyntur. Rung na ka shkor, mih na ka khmat, katba ki kwah te. Shu par, shu lynñiar, balei, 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 balei ba kumta hi. Ha ka sngi, sngewma, sngewsyrkhei bha, ko ki khun ka jong U Blei. Teng teng ki briew da ïathuh khana, da ong to ka lah ba mut na sini, pat lah saw ta, saw ta, saw ta. Nga da ong phi kat ban lah ma phi lap shuwa ka jingïap. Bha ban ïakhlad beit kloi kloi, pdiang ïa U Jisu ïoh jingpynim ei. Haleluya. Wat nym ïalehkai. Ïoh shi phi sngewtynnat ne sngewma sngewtriem jingkren jong nga ne ka sngi, ngam tip ïa kata re. Nga kren ïa ka jingshisha. Haleluya. Babe, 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 babe. Ynda la shah ïehnoh ha ka jingrong noh ka jingbabe. Namar 100 na 100 phi hap ban rung ha ka jingjynjar ba. Nga sa pyni khyndiat ïa phi. Don aïu. Ha kawei ka sngi nga sa kren tang ïa kane ka jingjynjar ba kaba khraw, kata ka Great Tribulation. Ka jingjynjar ba ba khraw. Kaba nyngkong, u briew lane ka briew ba la shah ïehnoh ha ka jingrong noh. Jingbabe. Sa tang ka jingbabe beit. Kynmaw lut. Dei, kiti ki kabu. Kiti ki por ba ong, ïa leit Bible study noh. Ni, dang bun kam nga. Ïa leit jingïaseng noh. Ni, peit kane ruh, kane ruh. Ha ka sngi jong ka jingshah ïehnoh, kynmaw lut ki wan lut. Ka ju long ne em kumta? Shuwa ba phin leh pop, dam lut kita, dei ne em? Da la dep leh pop, kynmaw lut, dei ne em? Ha ka sngi jingrong noh ka long kumta. Ynda la dep rong noh, ong, ani shisha. Itu i la khot leit Bible study, nga ai daw ïa i. Itu i la khot leit jingïaseng, nga ai daw ïa i. Ngan ong ïa phi. Ha kata ka sngi tang ka jingbabe. Balei, balei, balei. Haduh jok. Ding stem mar 10. Blei ïalam ïa nga hangta. Nga ïohsngew beit tang kata ka kyntien. Balei, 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 balei. Haduh jok ding. Shu babe beit. Namar balei? La kut. La kut. Ta ka daw sa ong ba kham lah ban im ban ïa kaba ïap. Don bun ki briew. Hoo, jynjar ka dei kane, bha ba ïap noh suk. Ka dei phi ka kham bha ban im ban kylla mut ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Oh, mutdur tang ka por phi phohsniew. Dei, phi nang mut ba la ïap, ba dei pat ïap. Phi sngew kumno, sngew kmen em? Haleluya. Te ngan ong ïa phi ka long kumta. Kham lah ban im ban kylla ba mut, shakri bha noh ïa U Blei. Wat nym ong kham lah, kham bha ban ïap. Ka jingïap kam dei kaba suk. Oh, shyrkhei. Haleluya. Haleluya. Hynrei ka jingkmen ka dei kita kiba la pynkhreh. Paul u ong un ym mad ïa ka jingïap. Haleluya. Shu change sopti khlak her noh shatei bad U Trai. Amen. Haleluya. Kaba ar. To, kaba ar. Jia aïu ïa kita kiba shah ïehnoh noh ha ka jingrong noh? Kaba ar ka dei, ki hap ban rung ha kata ka jingjynjar ba kaba khraw. Ka jingjynjar ba ba khraw, ong jingjynjar ba kaba khraw. Ong ka Baibl, phin peit, thoh ki ktien ka jong U Trai ngan ai phi. Peit na ki kitab jong Jeremiah, ka lynnong kaba 30, dkhot kaba 7. Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, dkhot kaba 21. Thoh ïa ki ktien, ngin ïa pule mynta. Kine ki ktien na ka ktien ka jong U Blei. Bad ba U Blei un kyrkhu ïa ngi da kine ki ktien. Oh, haleluya. Ngan ong ïa phi ko ba ïeit jong U Blei, kata ka sngi ka dei kaba triem bad kaba shyrkhei. Don iwei i khynnah, i dei Muslim, i khynnah Muslim. Kumta i leit sha skul, te ki don kita ki para khynnah skul kiba la kylla bam, o kiba la, ki dei ki Khristan kiba la, ki born again, kiba la kha pat. Ki ju ïalap ki ong, sister, sngewbha pdiang, kylla noh, pdiang noh ïa U Jisu uta u Messiah. Un map ïa ki pop jong phi. Ong, Messiah utu? No, what's Messiah? Ngi don ïa u Allah. Oh, ei uta. Ei uta. Kren mynta beit kumta shi kumta. Hynrei kine ki para klas ki khlem thait ban ong beit, sister, sngewbha pdiang noh U Jisu, kylla ba mut noh. Ïehnoh noh kita baroh, ngeit ïa U Jisu. Ka ong beit, oh, I hate you. I hate you all. You always offer me to your Jesus. Ngam kwah sngew, nga isih ïa phi baroh. Man ka por phi ai beit ïa nga uta u Jisu jong phi. Ngam tip uei uta. Ha kawei ka sngi, shong leit pan phai noh nangta, leit sha ïing, shong ha kali, accident, thlum. Thlum, i khlem ïap tangba i la thlep. Kit wut wut sha hospital. Pyntip sha kine ki para classmate ki jong ki, ong ba, oh, kato ka paralok jong phi ka la accident mynne por wan na class. La poi, oh, la poi sha hospital. Oh, ym don jingkyrmen shuh. Haduh ar sngi ka khlem im shuh. Te kine ki paralok ki ong, oh Jisu, oh Jisu, ngi la pyndep ïa ka jingshisha ban ïalap ïa ine i para ïa u Jisu, ngi la pyndep Jisu, leh kumno shuh. Ki ïa leit sngewlem, leit peit, don ha hospital. Kren, hey sister, sister. Ba la ïap. Te ki ïa mih noh. Ta. Te hadien ar sngi i kyndit biang. Mar ba kyndit, wah! Wah! Sister! Hey, phi don! Kwah ïakynduh, sngewbha ong ïa ki kmie ki kpa, khot ïa kine ki paralok jong nga. Nga kwah ïakynduh ïa ki. Mar jingkyndit bynriew, ka ïam ka lynñiar, ka poi haei? Ka poi ha dujok. Ha kata ki ar sngi kaba ka khlad, Blei u leit ïalam ïa ka ïa ka dujok bad u pyni ïa ka bneng. Haleluya. Ta ka daw ka kwah ïa kita ki paralok jong ka, ong ba ka ruh kan pdiang noh ïa U Trai te. Haleluya. Oh, kyndit, ki la kulmar sa kita ba ha ïing ruh. Nei? Leh ïa u kane, leh ïa u, paralok kiba kumno ta, mar ba wan. Ka ïathuh beit ba shisha u dei uta u Jisu jong phi, sister, uba wan paw ha nga, uba ïalam ïa ka dujok shyrkhei triem. Oh, ka lynñiar bad ka kylla ba mut sha beh na ïing na kata ka sngi. Haleluya. Haleluya. Namar kylla ba mut, pdiang na u Jisu, ïeh noh ïa u Allah, sha beh noh na ki kmie ki kpa. Kynjat. Mih noh kumta, lada pha ban da tip pha leh kumne naduh te ba accident, ïeh hangto hi, ïap noh hangto hi. Hynrei kane ka kong, kane kata ka para, namar ba ka la ïohi ïa u Jisu bad ïa kata ka jingshyrkhei, ka kham lah ban ïeh ïa ka ïing bad ban shakri ïa u Jisu. Ka mih ka shakri ïa u Jisu. Ka kylla nongïalap kaba khraw bha. Ka ïathuh lang da ki phew hajar, ki phew hajar ki briew ki wan sha U Trai lyngba ka jingïalap jong i. Haleluya. Haleluya. Nga ong ïa phi ba jong U Blei, wat nym ïalehkai, wat nym ong, ei, tai dei tang ngi kren. Oh, kine pastor YouTube mynta lei ki ong nai briew. Dei ne em? Ei. Huh, phi ïohi, kita kine pastor kamai YouTube, jaituh leit bylla. Ta ka daw. Dei nga ong ïa phi, kam dei, ngi kwah ba ki briew kin ïoh lait im. Haleluya. Haleluya. Kata ka dei ka jingshisha. Peit, nga ong ïa phi. Ka dei ka ktien jong U Trai, jia ïa kita kiba shah. Ïehnoh noh, ïehnoh noh. To ngin ïa pule lang. Jeremiah, ka lynnong kaba 30, dkhot kaba 7. Nga sngewma eh nga ïa ka dei ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Jeremiah lynnong ba 30, dkhot kaba 7. To ngan pule kane ka por, u ong: Dur lanot, namar kata ka sngi ka long kaba khraw. Kumta ba ym don kano kano kaba kum ma ka. Ka long ka por jynjar u Jakob. Hynrei un ïoh lait noh, un ïoh lait im noh na ka. Oh, sngewbha. Une u Jeremiah ong, dur lanot kata ka sngi. Dei shi ong da jynjar, dur lanot, dur, sngewbha. Jeremiah, u prophet jong U Blei, u ong, dur lanot, kat kata ka sngi kam pat jia, mynshuwa kam pat jia, bad lano lano ruh kam pat jia, ka dei ha ka jingjynjar ba kaba khraw. Te u lane ka ba lait na ka jingrong noh, u hap ban rung ha ka jingjynjar ba khraw. Te u hap ban mad ïa kata ka dur lanot hangtai. Ha ka jing-hynñiew snem ki jingsynshar jong kine ki syiem bymman hangtai, ki ong ïa u mrad khlaw, tangba um dei u mrad, u dei u syiem ba ka jinglong jong u ka long kum u mrad. Ym don shuh kata ka jingïatiplem. Amen. Ka don hangto, 3 snem shiteng u kular ïa ka jingsuk, 3 snem shiteng u pynpaw ïa kata ka jinglong ksuid jong u. Ngan sa kren bha ha kawei ka sngi ïa kata, ïa kane ka 7 snem. Bad mynta nga kwah kita kiba la shah ïehnoh ha ka jingrong noh ki hap ban rung ïa kane ka jingjynjar ba kaba khraw. To ngin ïa pule mynta na ka Gospel ka jong u Mathaios. Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 24. Ka dkhot kaba 21. Naba hangta ka kordit bah kan long kat kaba ym pat ju long naduh ka myndang long ka pyrthei haduh mynta, em, lymne kan ym long shuh ruh, ong U Jisu. Haleluia. Thohkai mo ka Baibl. Thohkai mo ka Baibl. Haleluia. Kane ka ktien ym dei ba record kai, thohkai kane ka ktien kaba shisha. U Jisu u ïathuh lypa ïa kata ka sngi kan ym pat jia bad kan ym jia shuh lano lano ruh. Kat kata ka sngi. Haleluia. Haleluia. Ïa kata ka sngi, ka dei ka sngi kaba U Blei u pynkhreh ïa kita kiba leh kyrieit, kiba leh sarong, ki bym suidñiew, ki bym kylla bamut, kiba hangamei, kiba sarong. To ba them ba awria. Oh. Pynkhreh khnang U Blei kane ka sngi. Amen. Ha ka jingshisha U Blei u pynkhreh ïa kine ki Israel, ki briew jong u Jakob. Amen. Haleluia. Balei pynkhreh ïa ki Israel? Nga ïa ong kane ka ktien kynmaw. Buh ka dohnud ka jong phi. Kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 28. Naduh ka dkhot kaba sdang nyngkong haduh ka dkhot kaba 14, 15, ki kular jong U Blei te phi ki khun Israel da ka dud ka ngap shisha te. Amen. Hynrei 15 haduh 60 katno tang ka jingma suda. Blei u ong, lada phin shakri ïa nga, phin ïaid, phin bat sumar ki hukum, ngan long U Blei jong phi. Phin bam ïa ka jingbha jong ka ri. Amen. Ta u dei U Blei u kular. Bad u ong, dkhot 16 ter ter hangtai u ong, hynrei lada phi ïaleh kiad, leh mutlop, phim sumar ki hukum jong nga, ka jingma, ka jingtriem, nga kylla long nongïaleh pyrshah, pynman ïa ka jingim ka jong phi. Dei na kane ka daw U Blei u pynkhreh kane ka 7 snem ka jingjynjar ba khraw. Namar nga ong ïa phi sa shisien, don bun ki bym pat ngeit te ïa U Jisu Khrist. Haleluia. Don bun ki bym pat ngeit, don kiba la bna, hynrei ki khlem pat ithuh. Kaba bna bad kaba ithuh ka ïapher. Dei, nga la bna ïa i Bah Joshua, i long iba kumta kumta, tangba ngam pat tip kumno. Haleluia. Nga kwah ban ong phi, ka jingshakri Blei ngi donkam ym tang ban bna, ngi dei ban ithuh ban ïashem bad uta. Haleluia. Dei na kane ka daw kata ka sngi ka dei ka sngi kaba kordit. Sngi kaba kordit, kaba khraw, ka lanot. To, ngan pyni phi da ki sub point khyndiat ïa kane ka por, shah ïa nga mo. To. Kawei, ba e, kin mad ïa ka jingduk ba khraw. Ha kane ka 7 snem, ynda la shah ïeh ïa ka jingrong noh, katu kan 3 snem shiteng dei phi pat da sngewthuh. Mar Soitan long kumtu u thlin, nei? Ïa mih thlin, nei? Tu u thlin, lada ym pat don ba ïaid masi blang muid ha ka dei ka jingkang pat ïaid briew em. Barit bha, i tip sngi bha. Ynda phi la ïaid tu wut. Ei. I ma sdang khawe. Ei. Ish. Sngewma sngewsarkei. Ngan ong ïa phi. 3 snem shiteng une u Khrist bymman mo. Une u, sorry, sorry. Une u nongsynshar bymman te. Un pynlong ka jutang bad ki Israel. Bad ong, ei, phin shakri ïa nga. Ngan ai phi ka jingsuk. O, phin shakri laitluid ïa U Trai, phin leh katba mon. Hynrei u dei uba shukor. Te kine ki Israel, kat une u syiem nin ïoh na u. Ong katba phi kwah ngan ai lut. Shah laitluid, 3 snem shiteng shah laitluid ba man shakri Blei biang beit. Katba donkam biang beit. Mar long kumtu u thlin mo, ong ïa phi, me dang shong ne mne. Ynda la kut ka 3 snem shiteng. Ka don sa ka 3 snem shiteng. 3 snem shiteng, 3 snem shiteng mut 7 snem. Amen. Te la kut katu ka 3 snem shiteng. Sdang male, sdang ban khawe. Mane ïa nga. Ngan sa kren te uba ban wan ïa kane ngan kren kham bha. Un sa shong ha kata ka Jaka shong kyntang bad un leh blei ïa lade. Un da kam ong nga long U Blei. Mane ïa nga, kohnguh ïa nga, leh ïa kaei kaba nga ong ma nga. Pynmih shibun kiei kiei ba dei ban mane dem ïa u. Bad ngan ong ïa phi, ha kata ka sngi uno uno u bym leh ïa kata, une um shym action. Namar ka dur jong u la ong kat u mrad khlaw, mrad khlaw don jingisynei. Don jingisynei. Um don jingisynei u mrad khlaw. Te ha kata ka lai snem shiteng un sa pyni kata ka true color, ka character ka jong u. Bad un sa leh katba mon ïa kito ki bym treh, un sa pynshitom. To, kaba nyngkong ka dei ka jingduk kaba khraw. Ba shah ïehnoh u mad ïa kata ka jingduk kaba khraw. Nai leit ïa ong mynta duk, duk. Ym pat ïa compare bad kata ka sngi. Ki briew mynta duk, duk, ngan ong ïa phi. Duk shano kata ka sngi, ngan ong ïa phi. Nalor ba duk khlem ïing khlem sem. Shu phet shla, shu phet lamwir. Namar balei? Ki briew jong une u syiem kin beh. Ka wan ka jingduk kaba khraw. Ngan ym lah ban ai phi dkhot Baibl mo. Kane ka baroh ka dei na ka kitab Jingpynpaw. Ki don kitei ki lai tylli kiei kiei kaba ki hap ban mad. Kata ka dei ka jingpyndait, kaba ning, ka jingpyndait, ki don hynñiew tylli ki jingpyndait. Haba plit ïa ki, ush, rkhei bha. Jingpyndait, sngewthuh. Jingpyndait, ïa. I long kum kynja paket song ne, ba la song ba la tah bha. Phi kynmaw ha ka kitab Jingpynpaw. U Ïanes u ong, u da ïam, ma ka dei pat u ïam, u kang ong, ym don mano mano ha bneng ruh ym don, ha khyndew ruh ym don uba lah ban plit ita i jingpyndait, dei ne em? U ïam. Hynrei uto uwei u ong, wat nym ïam, don uwei uba lah ban plit ïa ka dei ka jingpyndait. Uei uta? Lion of Judah. Mano uta? Jisu uba lah ban plit. Haba plit ïa kane kawei ka song, trim, wush. Haleluya. Phi dang expect ni ne don chocolate, ni ne don sweet meat, mih pynban da ka jakoit. Aise, kyndit kylla, haleluya. Hei, sa kawei ka song, ïohi ni te ba phyrnai tur tur, in plit ïa ka dei, me ka mih pynban ka ñiang lartham. Oh, shyrkhei. Kine ki hynñiew tylli ki jingpyndait. Nangta, don sa kine ki hynñiew tylli ki turoi. Haba put ïa ki turoi, ush, nguma. Kynmaw mynta ha kane katno tarik mynta? Ba ai kata ka siren ba pah, kynmaw te ba ïa shong shane, ba kynmaw. Ba pynbna ka sorkar ba in sa wan ka thma, ngin ïaleh, ngin ïa ready kane. Khnang ba da wan ngin leh kumta. Nga kynmaw ka ïa pah re ka sien ne, u ki briew ki da sheptieng la full pa nga naduh janmiet. Pastor Suban ni la ïa wai pyrthei hangne hi tharai. Kynmaw sien pah dum ngaiñ, ka sor baroh kawei dum ngaiñ. Woo! Ih, sngewma. Kine ki turoi yn sa put, bad ha kaba put ki turoi kin mih kiei kiei. Amen. Sa kaba lai, ka pliang jingbitar. Oh. Ha ka pliang jingbitar. Ba peit na bar phin ym ïohi, dei ne em? Haba theh phi ïohi. Haleluya. Shyrkhei. Kita baroh kin jia ha kane ka jingjynjar ba kaba khraw. Oh, haleluya. Ta ka daw ki khun ka jong U Blei nga kwah ban ong ïa phi, ngi dei ban sngewthuh ïa lade. Amen. Khreh bha ïa lade. Haleluya. Ba ngin lait ïa kata hi ne, kata ka jingduk. Nangta kaba B, ka jingpang bym don dawai. Oh, ym don dawai shuh. Jingpang. Kynmaw ba theh ka dei ka pliang bitar mih ki toh jaw. Dei ne? Ush, shu pdung ka met ka phad baroh, mih ka prom, mih ka toh jaw, ym don dawai, tyrha ki briew ha kita ki sngi. Ta ka daw U Jisu u ong ba kat kata ka sngi te kam don shuh. Amen. To, nangta kaba lai ba dei ka nemsniew kaba khraw, ka jingthung jingri, ka jingdup ki baroh la kylla snam lut. Phi mut dih ka um, namar ong kaba shi pawa baroh la kylla snam lut. Dei, phin dih kumno ba la kylla snam ki wah. Thung jingthung hap ki phria. Oh, phria kiba ngan ong ba shyrkhei sa hap ha kane ka sngi. Jynjar ka nemsniew kaba khraw, ki briew shuh lynñiar. Khlem ïing khlem sem ha kane ka por mo. Kin hap ki phria kin ïa lynngeit. Oh, ki ïa ïap ha kane ka por te phi. Ko ki khun jong U Blei. Ym dei kaba nga kren kai kane. Wat nym sngewphylla, peit na ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Nangta shuh shuh kaba saw kaba ngi ïohi hangne kaba die hangne. Kin shah beh thong. Kin shah beh thong. Beh beit da ki kulai. Phet shano. Mareh u briew beh da u kulai. Lah hi. Lah hi. Ngan ym lah. Long kum u Sedekiah. U syiem Sedekiah. The last king. U syiem uba khatduh jong ka hima Judah. Ha ka por ba ker kut ki nongïalam Babilon u phet tuh phi kynmaw. I ki nang ïa ap hangtai u phet tuh. I nangne ïa kmie ïa khun ïa. Mih noh nangne. Ym don ba tip. Oh, leit tip shano. Expert te kiba ap hangtai. U nang phet ba dang poi shata shan Jerikho ong. Kine ki briew jong u syiem Nebuchadnezzar da ki kulai kdek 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 ki wan. Ïuh tynlah tyndan ïa ki khun jong u ki briew jong u. I sngewma ka don ka jingshah beh thong kaba khraw ha kane ka sngi. Nangta shuh shuh kaba i yn pynbor ban mane ïa uta u Khrist lamler. Shong Blei yn pynbor ba ki dei ban mane ïa u. Ha kata ka por. Nangta shuh shuh phin peit hangne. Kin shah pynïap, ka don ka jingshah pynïap kaba khraw. Ka jingkhrai khlieh kan long kum ha ka por jong u Hitler phi kynmaw. Oh, sngew synei, sngew shyrkhei. Ha ka por jong u Hitler mo, ba shah leh beiñ ki Jiw phi kynmaw ne em. Shah pynïap te phi. Haduh ba ka kylla wah. Ka snam kam dei kaba kai. Ha kane ka sngi kan jia kane. Ym dei ba nga pyntieng ïa phi, te ba nga kren ïa kata kaban sa jia, kane ka dei future. Kam dei mynta. Amen. Kaban sa jia. Hynrei ngan ong ïa phi ïa kiba ngeit te kin ym don hangta, kin sha rong shuwa. Ta ka dang ngan ong ïa phi. Lada ngin rung hangto, uei bym lah shah, phin ym bynnud ïa jingim. Ha? Phin ym pang. Ot kai shuwa ka shkor kawei sa ong ym leh kumno. Ym leh kumno. Shakri, shakri re. Ne mynlen noh, ïuh noh te ka diengphna. Shakri Jisu nga ïeit ïa diengphna. Ot sa kawei ka shkor. Leh kumno. Phin ong kumno, sngew kumba ïaleh drama, sngew bynta ISIS mynshuwa hangtai. Ka la ka sngi phin ong kumno. Namar nga ong phi sa shisien u dei u mrad khlaw. Bym don jingïatiplem shuh. Ka jingpynïap kaba khraw. Ha kata ka sngi. Bun kin sa ïa phai dien. Ki sa ong, ani, ani ban ïap dei te bha ba ngin mane la ka mane ïa u. Don ba dei kiba ong, ngin shu mane tang nabar, ngin shu ong ri dohnud pat ngin ïeit ïa u Jisu. U leh kumno? Ai sa da ka shap. Haleluya. Ta ka daw ban ym sheptieng mynta. Kata ka shap kan wan ha kata ka sngi. Ban pynshisha namar don ki briew ki ong ba ngin leh tang nabar, ngi ong beit ngan mane ïa phi syiem krat syiem krat ïa ka dohnud, kum ïa me, kum ïa me. Hynrei ngan ong ïa phi, un leh da kata ka shap. Ta ka daw, phi ïohi shuwa ka sdang kitab Jingpynpaw ka ong ba shah shuwa ba U Blei un sil shuwa ïa kita kiba la jied. Namar wei ka la sil ka sil jong U Blei, kam trei kam shuh ka jong u. Te kito kiba lait, wei la sil ka mut, wei phi la shah sil. Mar hap long willing. Hap willing. Me ai shi dkhot ka kti. Te mut hap shah smon sngewbha. To nga mane, mane, mane. Wei la sil. Phin ym lah shuh. Haleluya. Ta ka daw sngewbha ka jingkordit kaba khraw kat kata ka sngi kan ym jia. Haleluya. Sngewbha nga la ong ïa phi ha ka snem 2010 ka jingduwai 2018. Nga don ïa ka jingduwai nga ïohi kata. Ka jinglynñiar ki briew, ka jingkang ka jinglynñiar ki briew te phi. Suk ka jinglynñiar long kumno. Haduh ba nga da mih step beit puk. Ha kata ka jingpynpaw ka jong U Blei. Kan jia ïa kine ki sngi haba ka Baibl ka thoh ka jia. Nangta kaba khatduh kaba ngan pyni ïa phi, kin wad ïa ka jingïap ha kane ka sngi bad kin ym shem shuh ïa ka baroh. Haleluya. Sngewma sngewshyrkhei. Ko ki khun ka jong U Blei. To, ngan ym jrong, namar ngan ïaid mynta baroh shi bnai ar bnai ngan kren ïa kane ka eschatology, ka the last thing kaba kut noh. Nga la sdang naduh mynne ka taïew, te ngan kren beit ïa kine haduh ka jingbishar ka jong U Trai. Oh, haleluya. Ta ka daw tang kawei ban ong ban ai mynsiem ïa phi ban lait na kine baroh. Shakri ïa U Trai. Jisu ong to phin sharai phin duwai. Phin long kiba la pan poh ïa la ka syngkai. Wat nym sheptieng ïa kiba byrngem, sheptieng ïa uba don bor ban pynïap met bad mynsiem, ong U Trai. Haleluya. Shakri bha ïa U Blei. Leh bha, ym dei ban ïakhleh piat ïa ka jingim. Khyndiat sha ka pyrthei, khyndiat shangtu, khyndiat shangtu, ngan ong phi kan ym long. Haba phi kwah ban shakri U Blei, ai lut sha U Blei, U Blei un pyrkhat ïa phi. Haleluya. Ym dei ban ai hangtu hangtu ban divide ïa lade, ngan ong em. Ai lut sha U Blei, U Blei un bless ïa ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ngan ong ïa phi, Paul u ong, ngin sa ïa her noh. Uba ngeit u kyrmen ïa ka jingher noh. Haleluya. Haleluya. O ngan shu her noh sha ka ri ba nga ïeit. Oh, haleluya. O nga dei sngewbang ne. Kin ïa her. Kam pher, phi don hangno, phi shong hangno, ngin sa ïakynduh hangtei suiñ. Kine ba nang rambrai, ïohi hangtei, te ïeit mo, haleluya. Kitai ba nangtai na, mo na Lawsien da, ba hep kumno da. Kitu, oh, haleluya. Ngin ïakynduh ha suiñ. Amen. Katno ka jingkmen ba. Ah, kan long ka jingkmen ba. Oh, haleluya. Nai ong, ah, kan long ka jingïam kthang. Dei ka, dei ka jingkmen ba ha ka dei ka sngi. Haleluya. Ba lait na kane. Oh, kmen. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei ngan ong ïa phi, dei na kane ngi kwah ban ïa ïalap ïa ki briew, ba ki briew kin ym rung hangtai. Rung hangtai. Shyrkhei, shyrkhei, shyrkhei. Haleluya. Ta ka daw nga kwah ong ïa phi, to ngin shakri bha ïa U Blei. Ngin leh bha. Kine ki dei kita kiba shah ïeh noh noh ha ka jingrong noh.